Kublai pi paro at ngapediang sumpai pi syakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Ke exam civil service chong ke Union Public Service Commission lene ke UPSC ke bajulong man Snem da ke jingtmu ban tungkam haki kerdan IAS, IPS, IFS but haki wei pat ki kerdan haki tnat trekam beper chong ke Sarkar India kadi ke wei na ki standard career exam but multi stages recruitment exam apok kali ke bakham juat ban pas manu Snem da ki lakmut ki khna wat kam na keleng ki jala chong kari India ki bala pendep ya ke jingpule graduation shalor Naki college, Naki university ki pada itu dekat sarkar ki jo apply pan yakun yang ketika exam jongko Union Public Service Commission hendai snow si ipat ban tep batang kendiat ngut ki bala ban poi syakata katong ni ban pas tang hak sen yakun namar ki ba pas hi ya ketika exam bonaki kidai ki berju yakun kam bon sen Hoy kum Iwei naki biji kon yaknika civil service examination jongka Union Public Service Commission haki Snem ki belet no kita haki Snem kendai po na shem bakalong ko Iwei naki exam ka bakham ban clear ne pas tang haka chisen yakon nakadaw ka jingyar palat ka syllabus ka kom to exam ni ka tak pattern of examination ro ka khamlong complicated khandiat khamtam haki ki Snem ki bamanta bakilaton shibon ki jingpen kalat mai haka syllabus di perlok ban pas si ketika exam le si kam dalong ka bajanjar ladang itai si tom hi ngadu kamansim kumba pas lam ki wei kinong yakon compare ladaki dei ki ba stand ki ba nep ki ba pro jabing ni ki ba loin jabing haka jinpuliro anrei ka ba kong san bat ka dan kam kari tang ka jingkut jingbot ka ba scam bat kamansim ban trai si tom ngadu bastang Hado bakod. Namar karukom penkre yakni ke exam kada wajur yaman la uwei pa uwei ni kawei pa kawei bakin long constant hakurukom penkre bon Snem bat kidei do bandon ya ka jingtip ka pabyang bat ka papaka halor kumnu banjit ya ki subject bakidon interest ki bala ban hirap yaki ban le khamba dei ro bandon ya ka jing sultho khamba ha ka jing dei bat ka pattern of examination bat kurkom kumno ban pen kre janai yarade bin pa bin halor kanik exam nado basdang ka tan ka stage 1 ni ka preliminary round nangta Seka stage 2 ni ka main exam hado banda poi shaka final stage ni ka personality test or ban poi hi shaka thong ni ban job ya ka civil service examination jong ka UPSC kinong yakon nado ka sni ka ba nangkong ka ba kisung to ba kidon ya ka jingkwa ka jingtang ban yakon ya ka ka judge exam kidai bandon ya ka ka jingtrang ba ka jing angmut nado man sim kidai do bandon ya ki plan ki ba byang ba Bakidai ban long ru ki bala ban focus sa kajimut chuperkat ban long discipline hakur kompen kre ban penjenai ladi nadu pasdang hado bakut ke exam klem shong type bad ka bot baik bot nanti ya kapor bad ka kom em kidai ru ban long ki bala ban sacrifice yaladi hakur kom em ka ba manaka sri ka jongki nadu ka bam kadi ka thia akadem ka kom pulikot ka ngidai ban suthu bakajing pen kre yakani ka exam kam long kom bagi chupen kre yaki wei pat ke exam kiba ladang isu prepare tang belum malado ngilala ban pas kiba yakun ya ka civil service examination kidai do ban wan ya kijing yarap halor kar kom kumno ban pudikot khamba bat kumno ro ban pan kre bha yarade na kinu shampang kiba don ya ka jing tip ka babyang halor kani ka banta ni na kinu ki coaching institute jong kiru shimen ni jong ka sarkar kiba ajeng hikai babyang kiba don hakaleng kari wat hakajala jongiro te parlong Dangshan ke Union Public Service Commission lengba ke Press Information Bureau kala penbena ya ke result jong ke civil service examination arhajar arposau menen ke snibaan ke arpu artrik uyeyong arhajar arposan banda ki sanlak mutam ki ba apply ban yakon ya ke di ke CSE arhajar arposau tang khatsau hajar nduspa arpu nyumut kila ban poi shaka stage 2 ni kata ka main exam ba nakine ki khatsau hajar nduspa arpu nyum tang arhajar praspa sapro sanmut pat ki yo ban yakon ya ka final stage ni ka personality test but hakabakut jo ka jing yakon ya ka ni ka exam ka Union Public Service Commission kala la ban recommend tang 6000 khandangot nakabanta ban sha tungkam kum ki officer IAS IPS IFS but ki wei
haki Central Services Group A but Group B kat kum ketolong kubor dan haduk kumba siajar tispa abukanai teliki pos ke balai Mynta ke kanti kantup yaki sanpau teliki pos na kabenta ki briu ki badan jingduna haki the courtman nikita ki persons with benchmark disability ne PWBD na ki sihajar khandai ngut ki bapas yakan ka CSE 2024 ka Shakti Dubey na ka Jila Uttar Pradesh ka bapendap ya ka jingpuli master degree haka subject biochemistry na Allahabad University kalawan haka kadan ka banangkong ni kum kata ka topa ka ka samla ka ni thu ru shakilat pathai kubor ba ka jing penkre jongka ya ka exam ka dei ka bala kamslem kata nadu usnem arjar khat pra ter hadu bakan le job don burom kum ka topa haka ka sien yakun ka ba Mynta ka ba wan pat haka kadan ka ba ar ka dei ka Harshita Goyal ka ba pendap ya ka jingpuli Bachelor of Commerce na Baroda University Gujarat wan pat sa Udongre Archit Parak haka kadan ka balai ubala pendap ya ka jingpuli BTech haka Electrical but Electronics Engineering the Velo Institute of Technology Velor ya ka kadan ka basaw pada yo da ka sha marki shurak ka samla ka bar pendap ya ka jingpudi Bachelor in Computer Engineering the Gujarat Technological University Ahmedabad ka ba ya ka kadan ka basan pada yo bat do Akash Gak ubala pendap ya ka jingpudi Bachelor degree ha ka Computer Science na Guru Gobind Singh Indraprastha University Delhi ki bawan ha ka top 25 pat dan khat wengut ki kanthai bat khat sangut bat ki shendang bat nakini ki si hajar khandai ngut ki bla pas news pa sapu sangut naki kidai ki shendang bat ars pa sapu prangut bat kidai ki kanthai lines pa lai po sangut bat kidai na ka general category chispa khandai ngut na ka economically weaker section lines pa khat prangut na ki order backward classes chispa underpungut na ka schedule caste bat prapunyungut na ka schedule tribe kat kum ka jing tip ka bala yo lum nikilat patai ko board jongkari leda ka long ka badai ni ka balai ro dan tang sawut ki samla jongkari ka dong ka than shatai lam ni jongkari India ki bala ban pass ya ka civil service examination ha uni usnam pamanta parlok ledja badang dong show ki nuki ki ba pitep ki ba pass ya ka exam nang ni na po north east no ha ban ya thu lam shabaro Kito Iwei pat ki bicupet ya unu channel jonga haka comment box knang bangin ya tip lang ka number jong ki bapas haka ka CSE na borok ko ka than north east ka long ka badang tuna bha hadu kata parolong nakini ki sangut ki bapas mentaw Snem anut naki kidai na kachala Arunachal Pradesh ki bakanthum ya ka bulo manku ka bawan haka kadan ka ba nruspa sa pusang u Dr. Singh Mesar haka kadan praspa sa phungru but way pat udai usamna na kachala Assam u bhash wata saikya u bawan haka kadan ka ba south pa nyepo saw but u Jerry Lairal thang Pampui na kachala Mizoram u bawan haka kadan ka ba khandai spa khandai hapokari para nong shnong kachala Meghalaya habangi phai shakadi ka result jong uni usnam bamantaro lesi kalong ka basngau diaw ban kan mau biang yangi baro kum kinong shnong jong kachala mikli ka result jong uni usnam bamantaro lesi kalong ka basngau diaw ban kan mau biang yangi baro kum kinong shnong jong kachala Meghalaya ba kajala hi lebon teliki Snem Mynta ka khlam la sho ban sei ya kita ki samla ki bala ban pass ya ka dika civil service examination jong ka UPSC but nisngo surong sa ban tip bada pedeng ki jait bandriu garo khasi bat jaintia ka bala pass khat do ya ka dika exam ka dika kong isa wanda lalu IAS kabala pas don burom ya kadika exam khat Snem menshwa kata Snem 8000 khat lai bat kabala shikri ro menta kum ka officer IAS hangni hapo ka jalala jonghi parlok ban penkut ya kadika video le si pikum ki pat ba nong shong jong ka jala Meghalaya pila ban share ya ki jingtip ki jongpi leni ya ki opinions ki jongpi ki ba shimet halor ki down babalai ki khon samla ki bala biang haka kadan puli puthi jong ka jala bat kham tam jong ka bri unyo tep kim shem na sho ban pass yakni ko jo ka exam what hadin khat Snem pantiro hato kala bandai mo na ka standard bat kur kom ching puli kata ka system of education bakum ka jala ka don ban ai shaki khana puli da ka dei haki school
haki college ni haki university ro ki bampat da biang pha ka kerdan lada yak nujor bat kiwei ki chala chongkari ki balakam advance hak puli puti namangi syamba bon hi ki pass ya ketika civil service examination wat hak Snem ki bala like ro ki dei ki bawan na kita ki premier institution chongkari kum ki IITs VITs nanta kum ka JNU ka Delhi University ka Ahmedabad University bat kiwei de hato kala bandai ni na kajing duna kajing bachelor motivation bat kajing ilam nanti guidance ki kon samna ki badon jing mot ban ye kon ya kali ke exam ni hato dehi baki kon samna jo kajala Ymdon ya kajing trang ni kajing ang note passion ni kajing sngop tanat nalade self interest ban ye kon ya kali ke exam ni la bandai da kiwei pat ki dawro ti parlong la da pidon AA ban kan tho halon kini ki banta sngau bha ban ye kan tho don buram but share lang ye ki sngau ba shimet ki jongpi ha ka comment box bangin ya tip bat sngau tho lang halor ki ai kita ki banta le ki jing ba ki khon samna jongi jongka jangla ba jongka bri hunyo tep ki kan do le ki don jingduna ka ba pelong ye ki ban sha ram bon sen hakne ka civil service examination jongka union Public Service Commission Mynta labon teliki Snem. Paralog play shibon ya kapor chong pis ngaba watlet ban like share comments pat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video.